khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia hynnin ka sngi ka 26 tarik u Rymphang 2025, kawei ka longïing kaba don ha ka shnong Umsmu hapoh ka jingkhmih jong ka thanat Umsning, ka la shah bam shngiam ha ki thylliej dieng ryngkat u synsar uba ki dang shu dep ban kheit, uba la buh marjan bad ka ïing sah. Kumba la ïoh jingtip la ïathuh ba katei ka jingjia ka dei ha ka por kumba 2 baje eiei nohphai sngi, bad ka dei kaba la jia ha ka longïing jong ka kong Marilyn Mawlong kaba shong ba sah ha katei ka shnong Umsmu. Haba ïoh ban ïakren bad katei ka longkmie kaba mad ïa katei ka apot, ka la ïathuh ba katei ka jingkem ding kynsan jong katei ka ïing ka jong ka, ka dei ha ka por kaba ym shym la poi pyrkhat satia, bad pynpaw ruh ïa ka jingsuba ba lehse ki lah ban don ki riew shim kabu ki bym lah satia ban tip, kiba la wiang ding ïa u phlang uba la dep ot, ïa uba la buh marjan bad ka ïing sah ka jong ka. Ka kong Marilyn ka la ïathuh ruh ba ha kane ka jingjia ki jingdon jingem baroh kiba don hapoh ka ïing ki la duh lut, ba kynthup ruh wat ïa ki tiar pynmih bording na ka sngi lane ki solar power energy, bad u synsar uba ki dang shu dep ban kheit ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep na lyngkha. Wat lada kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ki mynsiem briew, hynrei na ka liang ka kong Marilyn ka la pynpaw ïa ka jingsngewsih kthang ban duh noh ïa la ka ïing ka sem bad ki jingdon jingem baroh ryngkat bad ki marrep marriang kiba ju kamai ban bsa ïa ka ïing ka sem baroh shi katta. Dei noi tang ni trak trak no. Adei ste, dei teri perin. Tang noi. Ksau. Dait re.